Meghalaya Poultry Farmers and Welfare Association kalau ada kecithi ka bakerki ka bayade halor ka koi ka khia ajeng ka bawan ras ia na po Assam sha po Meghalaya. Na kalyang iba William Dingdo ba General Secretary iba Alban Sim kajing kalong baka District Veterinary Officer jeng ka Assam bakimdan kajing pinsisha bala deptas ni amikis iar ki balawan na shabar jela ka kum ka livestock transportation rules khat khandai spa nyo pupra. Na markis iar ki balawan ra kamdan kanu kajing petshua laki don jing pang ni kim don. William Dingdo di Havani Club Mat Bamanta di Presiden jongka seng MPFWA iklim lai tingi hape wan hi di General Secretary ka poin kalong bangi wan kerki bat kendu secretary namar ba ngi hape kendu secretary namar ba I Principal Secretary im dan office im second lai tingi la yo bani kendu di Principal Secretary or be secretary but ka kendu ka jongi ka dai na kada ba ki certificate ba ki issue kini ki brio ki bana pa Assam Hazrul Haq Kabir Ali dan jongki supplier tama kidai na po Assam sudah but kaniya kadai na po jam Nagaon close to the border, which means it could be close to the border of international border route. The problem kalang ba district veterinary officer of Assam who issue ko certificate kaba kim done proof ba lada kila test making ki birds ki bawan na siya. Take a point kalong ba katkum ka act jongka livestock transportation of livestock act 19 rules 1978 but hakani ka certificate veterinary officer who badai in charge jongka Barnihat dispensary ula issue countersign which is kamdan provision haka law haka act jong kiti rules ba phila ban countersign kalong lada wanra ya kamar support destination they been inspect they been test ya kitu but nangta sa issue ka sanitary certificate ka ba long fit for consumption na hakani ka klipmat ka pini ba menin por president ni ula ekren but ki ka DFO DVO di jongka dribhai but ita ila ong ba ila yo ya ka instruction ka banajrong tingi wan hakani ka khilmat baniakan do use ka tribal klikat lada kani ka instruction ka wan sishana but ngil sa sauthu ba kani ka instruction come done any official instruction at all but instead ula ong ban kila mo ban proof bangila pha nakaliang ka government bangila pha ya kata ka order nakaliang ka government siya district kumta teka pini siya kadar kadon ka ikis siya kad bakadon no ti kumni ta dakalong ka kum trikam ti ka sarkar kaya la ka jong ka directorate kaya la ka jong ka lenti ti siya ikin kanya kalaway siya ikin kan rungkai kani kamar ka ba ngimtip ka balong kumno habakala don kata ka act ka ba kihapan ya kat kum ka act jong ka food jong ka transportation of livestock act ndrei kimya ya lan kum ne tati kumno tahu doktor in ka ba pentang mulai mo ka ba penlingo based on what order and what power has he been given but ka problem ko long ba pabingi don ka phone call discussion menin ki ong ba ki yo ka order na jru kamot ayo kan hatu pipane me kata kopi order pada lagi habangila ngi habaki ong yang ngi kumta te ngi mentoy bangini krencho ngi la sotho ba kamdan ka isha la dan ka namar ba ki ele ban kren ko ni tai tingila one may no direct bani kren bin notion secretary level ka den la poi shaka government mentangi sertip ba kamdan ka kumta tingi lada ka don ka rung yang ai ka ta copy nin verify namar bangi te ka kalong open to the public
kabangila ban verify kalang kumno ban ngin hapan perkhat kenya ka safety jong ka bam ka barung sini sya po snong jungi su rung kai kat ka ba kimon ki nang khai tingi ngi kermen ba kani ke AGM kan long ka bangin la ban sim ka decision ka bangin le yele kumno namar ba nang ni syakmat ngi iba ka hap ngi hapan le ngihap le te kani bangin sim rai tang mga ba i general secretary hang ni kalong bom la tingin hapan ra ka general meeting ka bangin dan la shay esngi ke in sapet ka ba ngi rai ha ngai nang ni syakmat tingin hapan le ting banyada ya kani kamar ka bangidan hang ni khamtam banyada lada ka don kum kani ka jing lada don jing pang kum ka don ka situation manta po Assam ka don ka flood but bon ki news ke bangiyo ki don ki ba ja shatai ki ba ka kom region ki kamla shu kamla ban withstand ya ka heat kamla ban withstand ya ka condition mo te hadu ka transportation of animals ru kadon ki kandon ka ba pihaban transport ya ka with feeders with drinkers pihaban book provision ya ki bakan di kim de baniam kita ki haban pe phang pi amal kala long ka distance ka bajrong menta ka ba sorry ka ba jangai te ki haban pe phang ha kata ka ko shai te lada kadon ka ba le shalen det te ngatrai nakaliam jama simet ngide ban le ka ba ting andre ka ban ja ka bangin le nakaliam ka sang ngin hapan rai haka me ka bangin ni song ni perkhat nakaliam ka sang Bila ban ai ka teng to doktor. ngi don ka proof jong ka ni ka certificate ka bala issue daka office daka dispensary jong as an officer jong ka dispensary jong no ti but kani kadai bang ngila hadian kataru ngila ya keren but i DVO jong ka Ribhai district ti Kani kadi dispensary ni suthu kamdei ka office rigam jong ka sarkar. nginam la ban ong ka pen tamangi up ya ka reply jong ka government ka ong kumno namar ba kum mangi suthu ka protocol jong ka act te obviously ka hapan dan ka protocol ka barbi da ka order ka ba shai ka ba lada ka ai bor ya ka dispensary ru bakan le ka hapan dan ka protocol jong ka kamla ba chule ha ka jing phone manu banong ai ne pelat ne beriu ta na marba kami ka marbam ka an ka mar ha kata ka rukom ka bala ban kata bon bala مش قاعد شاي يقولون جن حبور في كريم سكت ini ka u haban examine ndre ula benrap yangi batong ba hatu apor ba fiakren begitu kila mu ban ai puru bangila ai mangi ka order tetang kita ki kentien bo ong mu ya ngi kumta kala pensai yang ba kamdon kan kata ka order ba ula ong ka ba sai ba mud kamdon ka order kat kum ka office ka jong u to khlami ka order تو كن كني كلاب سس كلاب دم تن كلاب مشوار ريبورت سيميلر كاين pi menchwa kam ki officers jong veterinary kim pat note ban le ka haru kan ne menchwa ngi i kaya illegal na po Assam ki certificate jong ka Assam ki pelat ki breu na ge te kadon ka ega iselendet ha to por teman ta bangila hakini ki kendiat benai bangila ngila ben i kita ki lapses menta kala ya sada kumne ti hang tu ka pensai kedar ba kini ki nang yai le ti ngiru nginum syong kelan ti تو كم كا سين في دمانه من كاري نقل كسركار من لب يكم كني kata urukam bante lakang kun kat ka basya ka kendon an yang bangin le ladang ya pen file ka FIR ladang ya hapan wat ke level hadu kanu ka inquiry ru ngin le nomor ba kani ngi hapan perkhat yu bon balang nomor kam dei tang ka safety jong ka consumption ndai ka safety jong ka diseases ka bala ban spread chiki farms ki jongi ki kata hato kini ki officers kin la ban ki clear kin ba clear ma ki kinum na but ka investment jong ka turnover jong ki farmers jongi ka poi ars pa crore haka sistem kila
ka government ka ngi contribute GDP te Shaka state kani ka mar baki wanra kani ka dumping kam contribute to GDP Shaka state tingin ni achieve kata 10 million kumno kan ngin hapan up ya ka decision jong kaseng mo tingin ngin personal la shay ka eka bangila le namar ngin hapan rail in baka executive body ka jong ti nalor kata pare ngi hapan benrap de sakwai ka ba pi kini ki farmers jong ki badan sipo ki nangkandang berkhai kini bon ki gila de ki entrepreneurs small time entrepreneurs kini kena class 12 some of them graduate some of them MA and kila chimya kani kalain sanjam ban tre hakani kalai ti lada ka shangs ir no hakana ka jing wan jong gini ki mar ke pasu dam kumni kani diseases ke but ngimdam security hakata kaliam atumut kan ja ayu kan yakne ka livelihood phikwa ai ki bikin wan yeshong madan no ante bo khandai lat mo takam long ha nalor ngidang khamnya ka so long ngidang sultanat banir kham ki dong kendong kindang ya don si spot dong kendong kata ka rural economy kan don ti ni hap ni perkhat kan ita trading ibang idon sa kata ka dumping ni riben pun wandor sure nilai keren but iske tri ha kata ka liang ru but ngas ni ulong positive ya kata ong hawat ni hap ni level pun wan ya kata hapan ni level pun wan ya kata lingba ki bun ki ege scheme ki ba lingba ki government but ban ngidi ban pun wan do ya kata kadang bangin dupla ban poisa ka thong ka ba ngila ban create employment opportunities here bro kani kadang de ka initial level namar ba kani ka ja ngitip ngio ikini berkhat minin jamit tingio bani karen ban uske tri ban one mentam step hakda di udang suyo ikini proof ba kishti ke jongi di ula yele ban contact ya baro di ngi scam ba by this evening unle lada umle by this evening ru let's say ni kan don ke ba kin happen ne markal aja kan itu this is a big embarrassment ya ka directorate as a whole